Hadin ke jingkerpa na ki kato kat nengut ki kemi ki kpa jong ki kena school ki bom pat yo scholarship ha ki school baper na ka liang ka HANM West Chantia Hills hapo ka jing yelam president usambla wan kishwa maulong harengkat ka jing trelang bat ka JYF Jawai Circle hapo ka jing yelam jong usambla Clifford Shilla president menta ka sngi kila lecha ki kato ka netli ki school hapo West Chantia ha ka jing yedai bat ka jing bom yo scholarship ki khana school kini kinong yelam jong kini kiseng haba yakren bat upiki 28 production kila ong ba ka we na ki school ki bom par yo scholarship kadai ka St Paul English Secondary School Mokaswan West Chantia Hills upiki 28 production ula yoro ban yakren bat uni principal jong kani ka school ubla pentikna da ka boong ba namar ba kidang shishim kti ya kani ka school kidang don shibon ki benta ki baki hap ban penthamai bat ban penbej khamtam ha ka jing yedai bat ka jing bom pat yo scholarship ki khana puli jong kani ka school ula ban ra shu da ka boong ba na ka liang ka school kan sa persyang ban le ya ka pedon kam khnang bakan long ka jing kur khu ya ki khana ki bapuli ha kani ka school kini kinong yelam jong kini kiseng kala kerpat ye ki school baper ki bom par yo scholarship ki khana school bakin sngeu bha ban penbiang ya ki kot kisla ki bedon kam khnang ba ki sambla puli kin yo ban apply ya ki scholarship ka balong ka wei na kilat ban yarap ye ki ha ki kam puli jong ki Nilang iga H&M West Chantia Hill negasngi din wadi yo I kajing ujor cetu cheni hewe to organiga scholarship dong ini khana school te negasngi nilang I delai chemi katuat ni keligi school wadi yo le wi chemwa principal yang St Paul yang ni Mokaswan hewe to wa kajing slam gyong ki uthap ye katagi kot kisla gu mkam hapo kate portal khanang bagi khana yo gi u apply kate scholarship dong ki te nilang principal yang ni school de sasuk ICMO to wa chem ha hadin we chemile di yo to wa haperdi kijing yang ikot kisla gu dang duna gi andre nilang yang school ki klogi ki wow chimkhia khanang wa yo gi khana apply kate scholarship ne ba kani man go govi ni ki benta kijing mkam ki khana u pen mkam ni ki bisa hadin wa mala kwa yula ki vian kijing purek yo ki te nilang I bo I kijing kerpat le ki vi skor bo em nang vi pergi ki skor ki wa I nilang I mye tip wa la de em gai kani kejing chem yong ki wa snyau bha le kham kloi no ki khnang wa ki vi khana yong skor yong phi khnang wa ye gi apply kini scholarship te ne ga sile de ikhublei ne liang ga JYF ko da ya sanran lang wi ne ga sni wa ngai le wa gani man go to issue ko em kam de bentai khna skor we kejing mentoh yong ki khna skor ro